Menta ke janmit, ia don ke jingelang, apo ke jingelam jong Chief Minister Badon Burom jongi, ha kabana kaliang jong ka Health Department, bat ke officers ki ba pek kerpang ya kane ka scheme, ka project, ka MHIS ka niong, kila ai ya ka detail presentation. Bat ka bakhadu na kaliang ka sarkar nila sim ya karai, kum mga ong, lada ka coverage jong uway nong pang uba admit hapo ki ICU kaba baro skata kiyo 1,000 kendai spa sisngi menta ngin extend syadu kan riu pau hajar tingka ban yarap ya ka long yeng ka long sem lane ya ki nongpang bat ya kani ni extend tang ya kitu kiba enroll ya ladi baleng alij ong gupta namar ba ngiyo i kiba bon ba pat kibam enroll leng ba jong kani ka scheme bat ngakwa ban pentip ane ba ka enrollment kaba hadu menta kaba cover ya ka jela jong barok koi ka poi tang 58.5%. Te kabang akwa ban kerpat akan ngapor kolong ba. Tang san po pra point san persen ki register lani ki be enroll. Kabang akwa ban ong kolong ba. Ki pait ba nong song snong jong ka jela ka jongi. Kitu ki ba qualify ya katuka kriteria kabalabu da ka MHIS kabang ngakerpat kolong bakin sngau bah ban enroll ya ladi register ya ladi kenang bakan ni ka jingerap ka scheme ka baka sarkar ka ai kan cover ya ki babun kilong yeng kilong sem habaki kendu ya ki jingpang gi sistem bat kam tam habang ya kendu ya kaneka klam kaneka pandemic kaba sirkai hadu kata-kata hang ne po kejela kejungi bat hadin menglayo ya ke report nadong sedong na kaliang joka health department barokoway ngilasim ya karai bat nadu kasitrik ubenai basaw ar hajar ar puwe kitu ki parlok ki nongsong snong jong jela megla jongi ki baklat na ka jingyo jong ki ya une uknyang jingpang COVID-19 ka sarkar kum kadak jong ka jing don ktilang bat ki bahayeng ki basen bat ki bae ki bathon jong ki ngilarai bangin ai ka excretia ya kitu kilong yeng kilong sem ki bamat ya kini ki jing sngosi san pau hajar tingka ya kitu kilong yin kiba ladu no ya ki kime ki kpa ya ki khon lani ki bahayeng ke pasem bat kata kolong nadu ka shetrik jong une u April ar hajar ar poway kawai pat kebenta ka mga kwa ban su clarify hakani ka janme kalong ba hadin bang yoi don ka hakikot kubor ki bong ba ya kani ka prefab building kamda long kamda bit kamda biang ten reng akwa ban pensyai hakani ka por bangi na kaliang ka government namangi hap ban pej atat ya ka jingdon kam kerki namar hakani ka por ngi im hakani ka pandemic kani ka klam ka bajur ba lakum nuk ki infrastructure ngin penkloy ban pendep kat bala na kamenta bangila ban yakun yau neu knyang jingpang ngilarai na kaliang ko sarkar ba ngin thau ya ki artli ki corona health facility hapo ki artli ki district jongi kawai hapo east Khas Hills kabamut Hashlong bat kawai pat hapo west Garo Hills kabadei hapo Tura bat ka capacity ka bed capacity jong kini kalong arspa jingtia sispa syatura bat sispa
teli hang ne hapo shalom. But yakane kapisan yo sanction riu klur nyau polak tengka bangin sina kerki yakine ki arteli ki corona health facility nakabenta bangin yo bad yakun shu khamba kungno bangin job ya katma jong uni uknyam jingpam.